India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki paidbah ba ïalum shabar ka kashari jong ka Jaipur ki la shoh ladat ïa saw ngut kiba shah kynnoh pynïap ïa u Dorjee Kanhaiya Lal. Ki paidbah kiba don shabar ka kashari ki la kynjat thap bad tim ba ki dang ïalam ïa kine ki koidi sha ka kali hadien ba ki la ïalam sha ka kashari. U Kanhaiya Lal ba la don 48 snem ka rta u la shah pynïap ha ka sngi Hat Majai ba la lah ha ki arngut ki briew namar ka jingkyrshan ïa ka nongïalam ba shah suspend ka Bharatiya Janata Party, BJP, ka Nupur Sharma. Ba ki nongpynïap ki la tip, bad ki nongpynïap kiba la tip kyrteng kum u Riyaz Akhtari bad u Ghoz Ahmad. Ki la ring video bad ïa ka jingpynïap kham hadien ki la pynphriang ïa kawei ka video bad ki la kubur shaphang ka jingpynïap bad byrngem ruh ïa u Myntri Rangbah Duh u Narendra Modi. U Akhtari bad u Mohammad ki la shah kem khyndiat kynta hadien kane ka jingpynïap. Ki la don sa arngut kiwei pat ki briew kiba la don kti ha kaba synthiat ïa ki dukan bad ïa sla lang ban pynïap, ki la shah kem hadien kine ki sngi. Ïa kiba shah kynnoh la ïalam sha ka kashari jong ka National Investigation Agency ha Jaipur hadien ka sngi Saitjaiñ, ba la shah pahara jur da ki pulit ha kyrpong jong ka kashari bad ki nongsait aiñ ki la pyrta shla da kaba ong ban rai pynïap ïa kine ki nongpynïap ïa u Kanhaiya Lal. Khyndiat ka sngi shuwa ban shah pynïap, u Kanhaiya Lal u la ïathuh ha ki pulit ba u la shah byrngem halor ka jingthoh jong u ha ki social media kiba kyrshan ïa ka Nupur Sharma halor u Prophet Muhammad.